meghalayapost.news. U Bah Sadon K Blah, President ba rangbah ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, seng kmie mynta ka sngi u la leit ban pynskhem ïa ki nongïalam ba pura jong ka HNYF Northern Region na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024-2027 ban dang bteng ban ai ka jingshakri sha ki paidbah ka them Ri Bhoi. Ha ka jingpynskhem na ka liang Bah Sadon u la kren shai ba baroh ki dkhot bad ki nongïalam lada ki shet kylla ïa ka seng ban myntoi shimet ki dei ki ingkhong shyllang mat. Ha kata ka sngi ba la pynskhem ïa kitei ki nongkitkam ba thymmai ka HNYF Northern Region, la sakhi lang da ka jingdon u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum kongsan, u Bah Cornelius Laloo, uwei na ki nongthoh khubor na ka them Ri Bhoi, kum symbud kongsan ha ka jingdon lang ki riew rangbah. Naduh u Bah Rocky Kylla, Chairman ka Umsning Town Dorbar, ki rangbah shnong, ki riew rangbah ka thaiñ Umsning lem bad ki dkhot ka HNYF seng kmie. Ki nongïalam ba thymmai ka HNYF Northern Region kiba la shah pynskhem thymmai ha kata ka sngi ki kynthup ïa u Bah Hastings Lyngdoh kum President, Bah Alfred Malai kum General Secretary, Bah Adelbert Nongrum kum Vice President, lem bad kiwei kiwei kiba la bat ïa ki kyrdan bapher bapher. Bad nga sngew ruh ba ngan shakri hok ha ka shatri jong ka seng, ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa ka seng, bad ngan ym shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka seng, ne ki para dkhot seng ha kano kano ka khep ruh. Bad lada nga leh kumta, ngan long u ingkhong shyllang mat shirta. To khublei shibun ïa phi la pynskhem, phin ïeng shuwa hangto, ngan aiti biang sha u Chairman pat ban leh ïa ka donkam. Te ha kane ka por nga shu ai phi tang lai tylli ki bynta. Hangne kawei ka jingma kaba khraw bha kaba nga kwah ban pashat sha ki nongïalam seng bhalang ha Ri Bhoi District bad ha ka jylla hi baroh kawei, ba ki don lai tylli ki bynta ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka myntoi ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei ba ngin mih shabar lane sha madan ba ngin pyrta ba ngin ïeit jaitbynriew. Ba lada ngim lah ban ïada ïa kine ki lai tylli ki bynta, ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingma. Kaei kata ka jingma? Ka jingma kaba khraw tam hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka jingwan rung kyrkhet jong ki bar jylla. Teng teng kum ki nongïalam seng bhalang lane kum ki nongshong shnong ngi sngew khyllem, ngi sngew sarong ban ïadon kumba ong kato ka ktien, ha ri la jong leh katba mon. Ha ri la jong leh katba mon. Ha ka jingsngew jong nga, nga sngew ïahap ïa kata ba ong ba ha ri la jong leh katba mon. Namar ngi im ha kane ka ri synshar paidbah. Ka don ka aiñ kaba teh lakam ïa ngi. Teng teng tang namar ba ngi dei ha ri la jong, ngi ong ba ngi lah ban leh katba mon. Em. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pashat sha phi kum ki nongïalam jong ka seng HNYF kiba shimti ïa kane ka lyngkor ban kit ban bah, lane ban peit ban khmih ïa ka eh ka shon jong ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi, ba kin shim ïa kata ka bynta ban ïada halor kine ki lai tylli ki bynta. Kam dei tang ha Ri Bhoi District, wat ha ka jylla hi baroh kawei. Kata ki lai tylli ki bynta ka long socially, economically bad politically. Kaei ka jingmut kaba nga ngan ong ïa phi hangne ka long socially, ka mut ba kum ki seng bhalang ki dei ban pynkhlaiñ shuh shuh ka jingshakri, khamtam sha ki shnong kyndong. Kin leit, kin khmih, kin kylli, kin pyrthew kaei ka jingeh, la ka long ha ka koit ka khiah, la ka long ha ka pule ka puthi, la ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka rep ka riang, ha ki bynta bapher bapher. Kum ki nongïalam ki dei ban shim ïa kata ka jingkylli ban kyrsiew thiah. Sngewsih ba ha Ri Bhoi District ngi haduh kine ki sngi ngi dang duna ïa kata ki MCS, ngi dang duna ïa kata ki MPS, ngi dang duna ïa kata ki officer kiba heh kyrdan. Te lada ym don kita kiba kyrsiew thiah, nga nud ban ong ba ki samla jong ngi ki ïoh thiah lyngngai. Ba lada don kiba kyrsiew thiah, kiba ai mynsiem, ka long ka jingai mynsiem ïa kiwei ruh, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei. Haba ngi phai shaphang ka jingsdang jong kane ka seng, kumba la sngewthuh naduh ba ka 13 tarik u March, 996, kumba la palat 30 snem. ka jingïaid lynti jong ka seng. Naduh ba la seng ïa ka, ïa ki nongïalam kiba la leit noh, kumba la ïakynmaw mynne ïa i Bah Latiplang Kharkongor, i ba Blei u la ibit ban shim noh ïa i, ba long uwei na ki nongïalam. I Bah G.H. Kharshanlor ruh, uba dei uba nga shim ïa i kum u hynmen lungrit bad shaikhot napoh ka shnong Saiden. Ki dei kiba la ïalam ïa ka seng naduh mynshuwa. Bad Bah Sadon mynne i la ong shaphang u Bah Gershom, Gershom Syngkli ne Wahlang? Wahlang, Gershom Wahlang. Gershom Wahlang. Kiba la shim ïa bynta kiba dei napoh ka Them Ri Bhoi, kiwei ki nongïalam. Bad mynta ter ter hapoh ka jingïalam jong u Bah Sadon, nangta jong u Bah Lamsuk, ki dkhot hapoh jong ka Central Body. Kumjuh ruh ïa kitu ki dkhot mynne map ïa nga, nga klet napoh East Khasi Hills ne na kiwei kiwei ki region kiba don lang ba la pyndon burom hangne. Ïa ka jingtrei shitom ka jong phi na ka bynta kumno ban pynurlong ïa kane ka motto jong ka seng kaba ong jaitbynriew ngin kyrsiew lawei ban kyntiew. Phi haba la buh ïa ka motto, kam dei ban long tang ka motto ban shu kut, tang ban shu ibang ban pule. Hynrei kaba sngewtynnat ïa kane ka mynsiem trei jong ki nongïalam kiba don ha kane ka seng ka long ban bud dien thik ïa ka motto kaba la suit, kaba la shor naduh ki nongïalam kiba mynshuwa wat haduh mynta. La shisha ha ka ri India kaba ïeit ka jong ngi kaba ngi ïa don mynta kumne. Ki don shibun ki dong bad ki thaiñ kiba naduh ba la ïoh ïa ka jinglaitluid ïa ka ri India, 15 tarik August 1947, haduh mynta kiba dang don ha ka lynti ban ïakhun, ban ïoh ïa ka hok, ban ïoh ïa ki bynta bapher bapher. Kum ka ri la palat ïa ka 75 snem ngi la ïaid. Kum ka jylla ngi la palat 50 snem ha ka jingïaid lynti. Hynrei ki don shibun kiei kiei ki mat, ki bynta kiba kum ki nongshong shnong, kum ki nongïalam seng bhalang, ki dang ïakhun na ka por sha ka por. Kumba la kren shakhmat, ki don ki mat kiba hap ban ïakhun politically, ki don ki mat kiba hap ban ïakhun peacefully, kiba ong da kaba jar jar. Ki don ki mat kiba ïakhun, ki don shibun ki riewleh kiba ïakhun kiba king atiar. Ki don shibun ki mat ki jingïakhun kiba mih ha surok ban hap ban ïapyrshah, ban ïarah lama, ban ïa strike, ban kumta ter ter. Ki don shibun kine ki mat kiba ha ka jingïaid lynti jong ka ri, jong ka jylla ka jong ngi, kiba dang donkam ban nang ïakhun, ban nang pynbit, ban nang pynbit. Ka don ka kyntien kaba ong ba ka long kaba kongsan haduh katta katta ba ngi hap ban kylli ïa lade ba ngim dei ban khmih lynti ba kiwei kin leh aïu na ka bynta jong nga lane jong ngi, lane kaei ba ka ri kan leh na ka bynta jong nga lane jong ngi. Hynrei ka dei ban long ba ma nga lane ma ngi, kaei ngin leh na ka bynta ka ri ka jong ngi. MeghalayaPost.news.